ningkong nga ay ka jingero ba ka jingu suim ya ka kerteng ka badon bortam ka jong utray unong panim jongi u Jesus Christ nga ay kublay snam thamay basuk bakmen ya fi baro ki para bangai Kristan na ki kanhon ki befer ki paradok ki para senam ki bapet ya kani ka program ha kani ka por ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong utray unong panim u ba chongi nga dawai bu blay unkur khu fi unlong lem norangkat bat fi bat baka jingsuk ka jong utray kan rijai jai fi ha kani ka jingyak lenti ka bathamai ha usnem u bathamai sunem arpo ar na ki jingja baro ki bangilamat hakini ki arteli ki snem ki bangila eno syadin ngi snguthu syai baki ki baro kim la syo banlong kumbangi khmilenti ki jingja jong ka jingdu jingkermen ka jingdu no daki spa baki hajar ki mensim ki bakordor na ka jingwan syo jong kani ka jingpang khlam kobet khat khandai ka jing her kansan ka yo kokot ka jing khang khardep ki jaka trei ki jaka pule mat ki jaka maneblei kala bu yangi ha ka jing syayong mat ha ka jing kulmar jing mot hadu kini ki sngi ki mamanta ya ka jing lai lu chungi simet ru la simno bat ka jing syep ting kala sinsya rat ba ha ka jing im ka jungi ba ka jing syep ting yu blai ka mensim ka ba syep ting yu blai kan dalong ha ka do no jungi nganget ki baro kin long ki ba sngutanat ha ka jing im te ha ka ni ko por kumunong pen kan mau ya ka ktin ka jing ublay ngadon kini khendiat ki sembo jing perkhat ba ki bayawer yanga mat ki bayawer lang yangi baro kumnongin le hakawa nginrung syuni usnem uba thamai usnem uba hajar arfo kabanengkong na kita ki sembo jing perkhat nong ka ktin jing ublay ka pen perkhat yanga kadai kani kabanengkong kadai to ai baka mensim jongi kan long ka badap na ka jing sngongu yu ublay hala ka sngi ta kadai ka benta ka banengkong ka bakren ha ka do not ka jonga mga yawer lang fi baro kum ki khun ki bi ki jing ublay tongin nem klet ya kani ka jing sisya ban ai ka jingu yu ublay hala ka sngi kumbaga ktin jing ublay kadon ban yawer ringi usim David hakasam ka ba shispa lai pen kan mau yangi uong kum ni ko mensim jonga to kor khu yu trai but what klet ye ki jing le bha jong u baro kata ka de ka ktin ka jong ublay mang nasnutanat de ka ni goy wa ka kalendar jing ki jiu dan ki Israel bangi ong kaju sedang yu snem da ka jing khawai niam jong ka jing lai ubnai ubanengkong jong usnem ha ka kalendar jong ki jiu usdang da ka jing khawai niam jong ka jing lai pateng bat hadu kini ki sngi ki momenta kani ka de ka jing sisya ka ba ki jiu kim de ban klet ki Israel kim de ban klet ha ka jing im jong ki ka jing khawai niam jong ka jing lai ka ba blay lang ba ka hukum ka jong u ya ka bula ai lang ba Moses ukentui ki khon Israel ba ki de ban rakhe ka khnang ba kinum klet ya kani ka jing sisya baka jinglong jongki kumba kilong menta kadai namar
Bo blay lengba jong Moses ula ripen yaki nagakti jong kisiem nongwe. Mengitip nagaktin ka jong blay. Lengba Moses blay ula pelat maraw yaki nakinong Egypt manang siem Paro. Ki Israel kimbet man klet ikani. Marado kini kisngi ki mamenta. Kejat benriu Israel kan numtip yala ka jong ka jing sedang leni yala ka jong ka origin lada ka klet ya ka pass over lani kata ka jing kawai niam jong ka jing lai. Dega ni kisngi ba don jing mot ha ka jing im ka jong ki. Bagila wan long briu siya kani ka perthai namar kata ka jing tmu ka bo blay udon lang ba jong ki. Bakin long ka jing kerku ya ka perthai barok kowe. Teka pa phalar ko long yang ipat kum ki Kristan. Badang siyan ngidang dep rakhe ya ka Christmas. Baragani ka Christmas ka pan kan mau yang i. Mde ya ka sngi kha. Mde ya ka sngi jong ka jingwan long do. Jong khon ublay siya kani ka perthai. Ka jingwan jong u. Kani ka Christmas ka wangingin rakhe. Kan pan kan mau yang i kani ka jing sisya. Bo blay ula kata ka perthai. Ba umman baka wairu ka mensim kan jot Ndray baka nyo ya ka jing im ka babam jikot. Nga aingo iyo blay. Baladam day kani ka jing sisya. Nganum la ban don hagani ka program lani nganum la ban long kumni kumanga long menta. Nga aingo iyo blay. Nga ka jing sisya nga day brio ba ngala kren bany ngala kren jot ikani ka kerteng. Ngala nyaw bany hado kata-kata. Mangala punan kam na ki kentin ki basniyo. Persya ay ka kerteng ka jong Jisu. Penban. Haga por. Kabadumtam jong ka jingim hakum ka yiyeng kasam. Nga aingo yo belay. Nga aingo yo Jisu. Baday ka jingit jong u. Kabalawan wat yangi. Haga por ka mangimpoy perkhat. Habangi khot ya ka kerteng jong u. Ule eki kamba baki kampala. Ki bangam la syo. Ban sew ke liang pat. Kumong nong ruay. Langadon si Fau Hajar. Ban yoro yo blay. Ngasngaw kata kambiang ya nga. Habang inujor. Eki jing la baha jong u. Siem David. Kan pai biang siyang nagaktiyan ka jong blay. Upan kan mau. Yela di. Mengiday ban long ki brew. Ki bas ngongo. Buwan siya na kajing im jong ikum ki brew. Ngiklat ya kata kajing sisya. Barabawan usna mo bathamay. Buwan siya ngiju pan long. Kajing kut jingmut ki bathamay. Ngiju pan im. Kajulong kata ka rukom. Ngiju yela ban rai no. Kajing rai ki bathamay. Ha kajing im kajong i. Kuna skolo bala fiel ka. Puli ka puthi. Urai kut jingmut no ba. La simsunem. Ngan pankalano ay kajing im. Ba ngan kut jingmut thamay pat ban le bha hagat snam ka banwan kumjuru ubriu balangat ka jing sniu ka jing thala ki bala bat ki bala te ka jing im ukut jingmut no habawan snam uba thamay ukut jingmut no mon im thamay pat dan ray bun sin kani namar bakalong tang da ka jingkut jingmut kepada ka bor jongi hi bun sin ngin lap mat ngi syam batang katu kat ne por. Kita ki jingkut jingmut jongi ki supulom no. Ngimla ban kot sa kata katong ka bangi ibu. Parolok ba i kini ka ketin ka jong oblay kayo wedding i. Habang irong ni siya usnam mo batamay. Tungin long ki brew ki badap daga jing sngongo i oblay. U David u aingo i oblay. Bat ju klet i ka jing lep ha jong o. Kalau don kapor ka jing im jong ka bula day ban yai leng bai ka jing tunju ki ba kraw ka jing tunju ki ba kata ha ka jing im jong ha ka jing day bat ka kam ka butre kum tam nong sharai jingri ha bu lech shalom man sharai ki langrot ka ega baja ka dingim ka lawan using ulawan bat kum nong sharai uba sharai bhai lagi jong ki jingri ulaya le persya kita
Muloong ha ka ketien ka jong ublay. Muong ba ulakat ya ka sentuh ka jong using. Bat ya ka dengim. Kaya ka mumut matong kalong ba David ulayak lang ba ki jing tunjuk jong ka jing im. Kabawan na kita kibor ha ka jing im jong Kadon ka por ka jing syak kentaj. Ula syak kentaj lok. Haus im sol. Ula syak be marat ha ka jaj ban riu. Ula ban pet ri seri nongway. Ula mat rui ka jing yap ha ka ye ha ka sem. Kadon ka por ka ula duai nam ta ka jing pen koj. Bo bleun pen koj ita ikon di balakha jong ndai kam sim long kam ta. Kadon ka por ka ula syak be ha kon jong uru nam ta ka khet. Absalom ula be marat yu. David udon kani ka donot ban pen pau syo blay. Ya kata ka jing sngongu na mau sngu thu ba baro ka bo blay ule kalong na ka benta ka jing bah jong. Kata ka di testament ka barim. Ha ka testament ka bathamai. Wa Apostle Paul we aware ya ki bangai ki budan ha ka balang ha ka nongba Thessaloni. Wong to duai klem da pot. Batu ai ka jingu e ublay halaka sengi. Nama kani kalong kaman ka jong ublay. Kata kalong kekentin ka mga subu mga. Nama kani kalong kaman ka jong ublay. Apostle Paul de bre wala yat lang bay ka jing tinju ha ka jing im jong. Ka ketin jong ublay ka yatho ispan ka jing sem ka jing kundu ki babuan jat ka jing sngusi ka jing ketang man sem ki babuan. Neu syakri jong utray. Wong nga ay ngo i ublay. Nama kini baro ki jing ja ki bu ye kundu ka jing im laki ketang ka no ro uong kini baro kim no e ha bai nu jor ba kata ka buram ka ban salong ka ban sajalong ha ka jing im jong u ha ka wei ka sngi na ha ba blay lawan siaw no u te para bangai pi ki paralok bi ki ba pe ka ne ka program ha ka ne ka por uneu syakri jong blay ye we ki bangai ha ka balang ha Thessaloni ki bai kundu ika jing thang man sim. Nama ka ketien ka jong blay la fin pule ki kam ki apostol ka lanong ka bakhat nyo fin siamang tu. Kalon ka jing jah ka ba ki ni ki riu thala ki lale jubor. Ki jiu ki basyon yap. Iki bangai ako to ka por. Ki panon kam na ka buit baro ban le yu. Ban pensitom yaki. Teloong ba kalapoy hadu uput ba kila lihat jubor ka yeng jong Jason. Te para bangai ki bangai barok bidan hang ta. Ki benang rehem ka mensim jo blay. Kensan kawan kani ka jingja. Dan dei ha ka bakum kata ka por. Apostol Paul u weri ki bangai makin long ki basungongo yo blay. Tengiru para bangai bi abangi pai. Siya ni senam ka bladap. Nilayak lang ba ki jingja ki ba sungusi ki jingja ki ba penketang ki man sem jangi don ki ba asya enok konswet don ki ba asya enok rew kentai don ki ba do no ke kam keduk don ki ba layak lang ba ke jingit lang ba ke kerdu penban wat la kat taru tongin pen millennial di sya ka jing rew blay nginum ut nginum knyum hoi ngat pen kan mau beng yu David simla ut simla khanyum ha jing im jong u Apostle Paul simla ut simla khanyum ha jing im jong u panban wong tongin nyo u Jacob ha sithi ka ba nengkong kalonong ka ba nengkong kan khot ka ba ar do ka ba sao wong to nyo ka jing kemen sudah ha ba phia leng ba ya ki jing tenjo te kata ka de ka benta ka ba nengkong ka ba ngadon ni ka ba nyo wer naga ketien ka jong blay. Haka ba ngirung siuniu senam mo batmai da kata ka mensiam. Ka ba aingo yo blay hala ka sengi. Ka ba khrau ka jing im jongi ka de kata. Ban aingo yo blay namar bangatip mo blay ula ama ki pop jongi. Ta ka de ka jing sisya. Haka jing im jongi ubreu ka ba don kam ban tip uno bre hoi tang ngi sngomba ngi
teng ka jingpang ngikwa wa nginyua ka jingkot na kata ka jingpang ka bangi mat ha ka jingem ngaru le di ngalamat ka jingem ha ka jingem ya ka jingpang ka jing sitom kumno bo ble le phlai nga ngayeng hang niru da ka jing pensat bor ka jung ngamdan bor na le di bon ki balawan pe yengaru ke laya khuble khat do yenga nama kata ka jing sitom kabala wan syo ya ka khli ka jonga do tau timur bang sung thu ile dia ka bang don kam bang tang shutip ye ni ka jing pang ka bang kwa ban tip ka in ka ditang ka ni ka wei bo ble la ma yenga ni kata hoi ka jing khia nga kwa ka balengam kwa nga kwa ka jing khia nga duai ru na ka jing pen khia ne ka ba kong san tam ka ba don po ka don no jonga nga kwa tang monong try nga kwa ban tip mala ma yenga buat kapan kan maulud aka baro ki jing im khna jonga ki jing long jonga hatung halayon ki jing ma akwa mentip ikata man nga ai ngo yo ble na bangalamat ki jing pen khia ka phla hospital nga sngongo yo ble bat kata kapan skam nga mo try ulama ki pop jonga ai ngo yo try na ka banta kata tongin ai ngo yo ble halaga sngi nang ta ka jing dei ki jing ja ka perthai pat tongin ai ngu yu blay nama ka ni ka wei ba u blay sim dum yangi ha ka be dei be ki jingja ki jinglong ka ni ka perthai blay sim yangi ha ka ta ka jinglong ka ba dum le ni ka ba sa khna sim kumta nama ngitip na ka tien jong u blay ba u ni u blay ba ngingi sakri hau isaya sa fun riu lanong ka khot ka ba khandai ka ba sipho ong nga long u blay ba don wei pat ngalong ublay bat omdan ubakat nga ubadaya thu ya ka bakut nadu ka basdang bat ya ki bompat le nadu men barim da ka baong ka jing thmu jonga kan yeng bat ngan le yala ka jing snobha baro na ki jing thu lupa baro mangila ban syam ka jing tho bakhut lok be kwa ban pen kan mau ka ni ka jing sisya ba prapho na ka sispa ki jing thu lupa la pen ki bala pendap mat ki bala pen skam ki dei sepang ka jing wan long breu ko jong u jisu se ka ni ka perthai ka jing wan long breu jong u khon u blai u jisu christ se ka ni ka perthai kumba ar hajar snam menshua te ka badang sa pat kata ka arpho kedi ki jing thu lupa ki ba kren pat sepang ka jingwan ka ba arsien ka jong ukres se ka ni ka perthai barhaba unwan on sawan pat ha ka buramba ka ba khrao ban bisyari ka perthai kum ong ka ktien kum jisu hi lo kren kat kum ka gospel mathias ko nong ka ba khan rio ka khot ka ba arfu ar on sawan kum unong bisyar ban bisyar ya ka ni ka perthai te para bangai bi ki parolok bi ki ba pe ka ni ka program ka ni ka por kata ka ni ka benta ka ban nengkong ha bangi rung se ka ni ka snem ka ba thamai ka ktien jong blai ka wearing ai phi tongin long ki brew ki badap de ka jing sngongo yo blai halaga sngi compare ki jing thang men sim ki bangi mat kat no kita barok ki long ban prang yangi ye ga jinget ka jongi bangin kham jan shu na mangi tips kam ye gani jing shisha bangim la alai na ki kti jong blai hagawe ka sngi ngin sa ye shem yo jisu unong panem jongi na sngongo yo blai nam ta gani jing sha mo blai ulama sngongo ye kata ulama ki pop jongi na marbaro bulale yanga nganom klet ya ujunom na marjing ichong ubat jing ba nganom klet ya ujunom ulama ki pop jonga ula ben khoi par yanga tang ma unong yarap jonga nganom ple
Jonga ulapan ko'y paryanga tang maunong yarap jonga nganom klet ya ujunom nginyar wai lang igani ka jurwai kalau pidang pe igani ka program igani ka por wai ka man sim jong phi daga man sim ka basngo ayo niu nong wai ong la jai eru nganai tilot la jai ngala ai tilot ya lu jisu ngam la Kirtasya rubam jukut junam ya ungam lakle ulama kipop jonga ulapen ko'y paryanga tang maunong yarap jonga nganom klet ya ujunom satang sisingin niya wala ulama kipop jonga ulaben ko'y paryanga tang maunong yarap jonga nganom klet ya ujunom. Amen. Kabenta ka baar ka bangin niya pet hagani ka por. Kabaga ketien jong ublay. Kadon banya wearingi kadai-kadai ka jing sisya. Kani ka ketien ka bo. Try ka ketien jong ublay ka pan kan mau yangi. Ha bangirungi kani ka snem ka bat yuni snem ka batamai. Ublay kwa yangi mangin long ki bas klain bat ki baslur how try to long klain bat to long slur ba how try kaktian ka jong ublay kalawan how Joshua wa ongkum ni tang ba men long uba klain bat uba slur ba mela ban sumar ban le kat bakum ya ka hukum jong ka jing tho bakut ba Moses usyakri jonga ula hukum ya me kata pin siam hau Joshua klanong ka banengkong ka dekat ka bahnyo ngan pule yang sisien ongkum ni tang ba men long uba klain bat uba slur bah ba mela ban sumar ban le kat bakum ya ka hukum baro ba Moses usyakri jonga ula hukum ya me Joshua iwe nyo kini ki kentin ki yathu ingi man syukran lengkot kolong baka jingat lenti ke jong Joshua hadin jong Moses kamlong ke basuk. Kindon ki thma ki ba unsai kenduk. Ka jingkit jong u kadai ban yalam ya ki kon Israel. Ban penyok kenti kata ka ri jong ka jingkular. Ka bau belai ula kular haki kepatemen jong u. Moses umdan syuk pila man sungthuk ka ega banja. Udah na peneng jong ka jing syayong jeng mot tip syuk kum no unyat ang ni syakhamat. Hakabakum kata kapor ka ketien ka jong ublay. Kalawan hau. Kabakentu yu. Mun long klain bat ba un long slur. Kumjuk ru. Hau ni usnam ka bathamai. Haka jingat lenti jongi. Haka jing im ba kenjam mensiem. Nasngo. Ba ublay ukentu yingi. Ngimtip menta. Uni usnam unlong ubakum no ngimtip. Let's say kalau manlong baka ega bangi khmit lenti. Kam kalau manlong baka numlong syuk kum bangi khmit lenti kam manlong. Naman naki jingja barok ni sungthu.
mangidon haka taka jing syayong ngidon haka jing kulmar jing mut. Tenre ka bukum kata ka por ka bu Joshua udon ublay ong tolong klain bat tolong silor. Ngiru ko para bangit biit, ko ki paralok biit, ko ki paradok ki parasnam. Tongin ngin sim mi kani ka kentien. Ngin penlet jingmut. Kani ka di ka donut ka jung ublay. Ya ki khun ka jung ka donut jung ublay ka kwa barabor. Yangi bangin long ki ba khlanya ha ka jing dai badu. Om tang ngi khlany ne bangin long ru ki ba slur ha ka jing dai badu. Kita ka di ka bu ublay kwa nangi. Tenre ka bakum kata ka por nga supan pai su Joshua khendiat. Hoi Moses don su apadeng jung panban. Ya ka jaj ben riu Israel ladep te nong rim ha ka ketian ka jung ublay. Baro sikata ka jing yak lenti. Kitu ki South Post nem ka jang yak lenti ka riklau. Ublay upan kre ki Israel lang bau Moses. Da ka bau ay ya ka ketin jong ka hukum siya kini ki jaj ben riu. Ka bau Joshua dan kamsuk ban khuslay. Ka kamram jong Joshua menta kalong tang ba unsu puson ni kini ka ketin ada pin pai siya ka dekot ka ba pra ka buat ni ka tu ka dekot ka ba nyo. Uang wat ay ba kani ka kitab ka hukum kan jano na kremyang sentur jong me. Ndai puson ya ka senyasngi. Kumta ba men yo ban le ya baro balat ho mamen man baha mamen roy hakalenti jong me. Tadi kentien ki banga paraphrase mga para bangit bi ki parolog bi ki ba pet ya kani ka program kani ka por kani ka ketien ka jong ublay. Moses wada pan kre ya kani ka jaj ban riu da ka ketien ka jong u. Joshua dan kam ban khuslay su ublay ong men ya lengba ya kani ka riklau ban penyo ya kata ka ri ka ba ublay lakular ki day tang haba ki don ka ketien jong ublay. Joshua dan kamsuk ban khuslay sifang ki an ki kanun ki badai ban lamlanti ya kurkom penyat kam. Ka ban tek song lang ya ki kemuai breu. Moses wada pendap ya kata. Kim dan kamsuk. Joshua ka kamram jong Joshua kadai tang ba pen kre ila dia, pen khlany ila dia, dah ka ba puson ni ka ketien ka jong ublay. Ka ketien jong ublay ka testament ka ba thamai ro. Ha ka shithi Apostle Paul siki nong Kolosai ka nong ka balai ka ba khan riu. Ukon tui ki banget makin uang to ai ba ka ketien ublay kan syongkar hai ka donot jong fi. Ha ba ka ketien jong ublay ka syongkar hai ka donot jong i ka ega banja. Ka jinget ka scam. Habang idon ka ketien jong ublay, kaya rap ya ka jinget jungi. Kapan scam ya ka jinget jungi. Kapan scam ya ka jinget day jungi, ban ublay. Ta ka day ka jing sisya. Habang ka jinget ka scam, ublay usyam sungob ha. Maraba ublay usyam sungob ha. Ngi slur kumusing ong ka ketien jong ublay. Pin slur kumusing, nama pidon ka ketien jong ublay, pim siap tieng. Ay ngu i ublay, nam ta ka day ka jing sisya. Ublay udon ban kentu yang anang kong. Habang ngapuson kumnungin ya yunus namu batmai ngimtip ka ega banja ka ega banlong tamangitip tang kani ka way kadon kani ka jing sisya maka jing im jongi kamlong ka basok nei wat padeng jong kata ngidon ka ketien ka jong ublay haki por ki jong Joshua don ketien jong ublay ko mangiyo ngimenta ngidon ka notally su ki version la ni kita ki kentien mo ki bala tho e ka ketien ka jong ublay mangila banyo menta ki yeng jongi kawai ka yeng sauteli santeli ka Bible ngidon ne ka ki por mon de tang ta ka bosyo sngo ki sngo ka ketien jong ublay ki ko ngo ka ngile menta ngidon ha ki yeng ki jongi kawai ka tliu yeng kristan bat bomlong kristan ru don ki ba bu e ka Bible ka ketien ka jong ublay te para bangit bi paralog bi kadni ka jing sisya ba ublay kuntu yengi ngin long klan man ngin long slur daga banginang mon puson ni ka ketien ka jong ublay mana bangi slur ngimdon ka jing septi ngimtip ayu kan ja uni usnam arpo ar panban ngi kermen ya ka babha amen ngi kermen ya ka babha
Bat kata ka babahakan ja haga jing im jongi de tang haba ngidon ka ketien ka jong ublay. Tongin puson no e ka ketien ka jong ublay. Tongin num le telot haga ba puson ya ka. Pulih ka wat langim sungutu ru tongin puson ya ka. Ngin ai jaka ni ka ketien jong ublay maka de tang makate ka ba sanduri ka jing im jongi. Kuma kibri ki itu yang mga deu khasi kitip kumno mga deu khasi kitip na mga ketien khasi mga keren. Nadu mga dang khulung, hadu mga da sanda rangba nga kren ni kata ketien fitip yang mga deu khasi, nama mga kren ni ketien khasi. Kentip yang ngiru mengilong ki kon jong ublay, de habang ipentap de ketien jong ublay. Habang ipuli ngi puson ni kini ketien jong ublay, ngam puli na kam takiway. Habang puli nga puson ni ketien jong ublay, nga puli na ka benta yaladi, na ka benta bang ngan san mangahi. Kata ka mensim jonga uto briu bakan jam mensim apot jonga uim da ka ketien ka jong ublay. Para bangit bi kini ka ka jinga wer ka jong ka ketien jong ublay yangi. Ban long climb ban long slur de tang haba ngi don ka ketien ka jong ublay ban ngi. Ngenom siap tieng. Ya kita ki jing pen arta tien. Ya kita ki jing sngow ki ba bonjat. Ki ba ka jing start jo ka ni ka perthai. Kaya thu yangi iki jingja ki ban sawan nang ni sekhamat nginom septing ngidon ka ketien jong ublay abang ngidon ka ketien jong ublay kasuk mensiam ka jongi but anong fi ka ni ko way balay bangi day ban long slur ban long klan hu try nama ka jing sisya jong ka ketien jong ublay ko ongi budon uta unong syukur ka ni ka perthai umangi day banyi le tma ka sithi ki Ephesus kalau nong ka ban rio khot ka basi phau ter fin puli hang tu ka jingele jongi kam dei ka do kam dei ka snam ka dei ka ki mensim ki bersyukur makani ka jing syukur kala sedang nadu ka peradan sultan wala syukur bat menta ka ni ka jing syukur kala nang kiu rasong bat ka ketien jong blai ka penkan mau yangi ba tat adu ba kata ka jing syukur la ni kita ki nongle palat ya ka jing syukur kandala dap biang de hangta ba ublay usawan siya ka perthai kala long kumta ka jingwan jong u jisu siya ka perthai ha ka jingwan ka bandengkong jong u manlong brew siya ka perthai ulawan ha ka por bakaladan maka jingle palat kaladan ha ka sya nga kanong de ketien fareng ha ka climax bau beriu la le blai la de ka bakum kata ka por ula dawai ka perthai barok ka boy ka bu sinsyar bagi de ban mani blai u pakata ka de ka himarom la teru ula dawa ba ka perthai barok ka boy ka de ban mani patsya de ka bakum kata ka por bau blai wan sing ka perthai kum juru ha ka jingwan ka ba arsin ka jong utrai jisu kani ka ju kan ja trai unwan sing ka perthai mat shwa kata ka jingwan ka jong u kandon kani ka jingja mo brio un sala blay la di kata ka ba ka ketien jong blay ka akren sai kedar ta fin pule ka kitab jing pen pau ka nong ka ba khat lai barok ka wei hang to la kren sa phang jong taw rat khlau bangi tieng barok ne kam pat ja kam nan nong rim mangin tieng na mangi don ublay ka ketien jong blay ka ai ngi ka jing slur ka ai ngi ka jing shai bangin kren ka jing sha mangi thu ifi ka jing sha te para bangi bi kata ka de ka ya ka bangi ngi im menta ngi im ka ya jong ka jing syukur ka nang kira song na ko wei ka por sa ko wei ka por ngan pan pai fi ta ka ni ka do ro ngi im menta ha ka ni ka perthai ka mangi im ka tanga ba syukur sudah kimar ki mata ki bangi le ban thiet hayo hat baro ngi mio syu kita ki original mabon la de ki duplicate phin pai wa tang ki senteu ki skot bangi pan bai ki yeng mane ki jongi lane ki yeng ki sem ki jongi ki babun hi kim dei syu kita ki real lane kita ki basisya kila itnat kita ki bom sisya balai kani barok kolong kum ni ga supan perkhat enga makani barok ka de ga jingpen khre ni ga jimut jongi bangin hun hagi belong duplicate hagi balong bom sisya namar ki i kum ki basisya tawat ka jinglong mense magi sngi ki bakhat do ki sngi shwabu train wan kani ka jing syukur kan tre komta bagi brew kin syuhun tang ka malu mala
Nginum dakwa mandangam jelio ha kajing dai bu blai. Nginum dakwa man puson ni ka ketien jong blai ngin subut bala le ini bala le ita ngin subut teneng iki wei nei la dia ngimpan ngam ka ketien jong blai. Te para bangai bi kani ka ketien jong blai ka don ban ye weringi. Bangin long klain bangin long slur banya le ikani ka jing sukor ka bawan kani ka pertai dei tang ha bangi don ka ketien jong blai bangi. Ka benta ka balai. Bat ka bakhado kumunong pan kan mau ka ketien jong blai ka long kani kadai ki kular ki jong blai yangi kum ki khuon ki jong uong kum ni wat shep ti ta kadai ka benta ka balai ka baneng kong ngin long ki basngongo yo blai halaga sngi ka baar ngin long khlain met long slur bha how try ka balai pat try on wat shep ti le thu phang ka thma le thu phang kita ki jing le thu phang kita ki jing syukur ki badon ha kani ka perthai nama kani ka jing syukur kala sedang nado ka sedang jong ka jing im ka jong ubrewi ha per eden kani kan yai long kumta bu ubreun sya syukur kumta mat ka weiru ka ba ka tin jong ublei ka pen kan mau yang ha kani ka por ka dei Jeremiah khat nyol nong kan khat ka ba khandai ma ka ba sifo ko ong ka do not jong ubrew ka long ka ba syukur mat ka bam ka bakham syukur ka bam la man pen khia te para bangai log ba e kata ka de ka jing sisya ni im na do bu brew la sya syukur kani ka jing syukur ka yai wan ka jing im jong u na kata ka daw to ngin puson ni ka tien jong blai man la ka sngi man la ka khlemat ha ka jing im jong ni ha bangi yo kala maka poi ka por kan poi bangin ndai bangin kurdu e ka bible ndai ngin kurdu e ka jing sisya jong ka tien jong blai namar maya ka bible ru kumba ngila ju yo sngo onsa revise no da ka way pat kan sami ha ka perthai kata ka common bible ka ban ye fair na gani ka bible ka bangi yo menta te para bangi bi to ngin klet ni kani ka jing sisya mangin long climb mangin long slur de tang ha bangi don ka ketien ka jong ublei bat ngi kani ka benta ka balai pat bleu don ye ka ban ai man sim ngi de ka ong what shep ting wangan long ringkat bat fi Isaya kalau nong ka basau fuai uong gum ne me long usyakri jonga ngala jet ye me bat ngam sim la kentai no ye me to what shep ting me nama ngalong ringkat bat me what ngoma nama ngalong ublai jong me ngan pensat bor ye me hoi ngan yarap ye me hoi ngan kersian ye me daka keti ka mon ka hok jonga kata ka de ka kular jong ublai hakla nong ka software ka khot ka khandai si phau ter ta ki de ki kular ki jong ublai ngile sngo mentan sefang ki jing syukur jong ka pop namar bangidon uta unong yele ubaila persya ye ublai utau de soitan to ai bagani ka jing sisya jong ka ketien jong ublai kan ya rap yangi kumno bangin la man ya man penut iki sngi jong ka jing im jongi hau ne usnam o bathamai rengkat bakini ki ketien jing kular ki jong utrai buong wat siap tiang ki ong ha ka ketien jong ublai ka don hado lai spa ro pun teli kita ki ketien ki bang wat siap tiang nasngau kini kidi ki ketien ki ba utrai ula le fla ban bu kita ki ketien hado life spa ro pun teli ki balong ki ketien ki baya biang ha na ka benta ka wei pa ka wei ka sngi ka jing im jongi ngem dai ban siap tiang na mangidon kini ki kular ki ba im ki jong utrai ngi bun sen ngi siap tiang ki kini ka menta ngi siap tiang ru ye ka lasai syangan bu akten parang yong ngi siap tiang ye ka now kani kan jayu kani ka bementa naya keren ni kata ka ban sawan lan ni kata ka not yet ngim tip ngi sayongan
Neng aingo yo blay, ong biang aingo yo blay, namar ngidon ublay pada ublay tu lupa, ya ka bekut naduk ka sedang. Nang kata daw, what sep tiang wong, what sep tiang. Langi day banyak lang bay ke jing langi day banyak lang bay ke jing tunjuk. Langi day banyak lang bay ki eryong ha ke jing im. Nginom sep tiang, ngidon kini ki kular ki ba im, ke jing utrai na ka bentai jongi. Matias kalau nong ba arpo pra arpo utrai Jesu wong ha kami ngan long rengkat bat pi halakasngi hado ka bawai no kani ka prathai try kita ki kular ke jong ublay ki sanran ke jong te kani ka tien jong ublay ha kani ka por ka ya wer nga ka ya wer ngi baro mangin long ki bislur nginom septe Paul pun kan mau ka sithi su Timothy ka nong ka sithi ka baar ka nong ka nengkong ka khot ka banyo wong namar ublay sim la ai hangi ka mensem ka jing septe ta ki de ki tien ki ba kodon ka tien jong ublay ki kin tien jong ka jing kular ong trai sim la ai hanga phi ong mensem jong jing septe balay namar bangilong ki khon ki jong ublay namar bangi puson ni ka tien jong ublay namar bo mensem jong ublay udon bat ngi nakata ka daw ngin septe you know kamdan i yangi mangin septe udon ublay uba kular manong rengkat bat ngi haga por jong ka testament ka berim mensem jong ublay 4 wan ha por jong ubreo rementai kini ki sngi ki ba khaddo na do bau Jesu la wan se kini ka perthai haga sngi Pentecost la theno yo mensem haga do baro ong ka tien ka jong ublay bat ngi don menta yo mensem jong ublay apo ka do no jongi daga daw ka tien jong ublay hi ko ong bakani ka met jongi menta kadi ka temple jong mensem khoi madawa ka long ka temple jong mensem khoi yo no ngin septieng abo mensem udan apo jongi ngin slur umusing ong ka tien ka jong ublay ngin slur man kren ye ka jing sisya te ngas mo kani ka tien jong ublay ka yo wearing i kai bangim day man septieng to ngin im kani ka perthai ngin im kani ka perthai kum ki brew ki man no sibet to ngin trepat haunel snam ba thamai ba trau ayangi ngin trepat kum ki brew ki ban im sa junom so tanat e ta kentien ki real start ki ong kat bakum u Ecclesiastes Tien jing start kat kum Ecclesiastes ka thu egani ka jing sisya bagane ka perthai ka bangingi im kalong ka bathala sudah ke eke ke bangile kalong ka bathala sudah la ngim sep tieng yu blay kini ka tien jong blay ka kren yangi bangin sep tieng yu blay ngim de ben sep tieng yu tau setan ngim de ben sep tieng yu tau nongsun jong blay na mangidon ublay hapo jongi uban yarap yangi uban pensat board yangi kumba ngala puli kini ka tien ka jong onlong rengkat bat ngi hala ka sngi adu ka bawai no ka perthai habang iya bat u Jesu ngitip igani ka jing sisya ngimdan ay ru em ban septieng la ja kat baja la long kat balong ha ka jing em jongi namagata to ngin penut ken yu news nam daga ba ai tilot daga ba kut jingmut scam kum ba kut jingmut apostle Paul ha ka sithi ka jung si ka Philippi ong kum ni ya nga ban im kalong ukres maniap kalong ka jing manto ai bu news nam long tau snam sia jong ka jingkut ba thamai ka bangi bu jingmut yu Jesus Christ kum ong Paul ya nga ban im hau news nam arpo ar kalong ukres banyap kalong gajing mentoy Paul akwa ban lek no shu blay bat uji suru ngi kan mau man bo syong ba kisenran ukran be tang spang gajing lek no namar ka khambang kata ka perthai ka bansawan banyang ni ka perthai ka bangi ngidon na kata ka daw para bangai bi kani ka tien gajing blay ka don banya wer yangi se kani gajing sisya mangin penlut ikani ka por hakani ka perthai
Namar ka ni ka perthai ke bangi ngi im kalong tang ke yeng syong basa ke yeng ke batang sipor. Ai ba ka jing im jongi kalong ke jing im ke balapan kre ken. Kam tau new snam u bathamai ulong snam u badan jing mot ke jing im jongi. WhatsApp ting. Batlot bor kanu ro nga khlan da ka bor ba ka jing pensat bor ju utrai. Dala di ngim la. Da ka bor la jong ngim la. Hande da ka bor ka jong utrai ngila. Abang idon kata ka jingai. Apan kan mau fi ye kan ni ka jing sisya. Pan long ila dia. Ki bria ki ba. Syaniak teli hau blai. Tongin pan long ki bria ki banang man syaniak teli hau blai. Nginam perkat. Ya ke ba pen arta tien ke ba penduk jing kermen. Bun ki parolok. Ki baong ba mla fi ban im te ban im ga jing im ga ban smu bhai oblei ko long ba e mla nge kendo e we paralok ru uong kumta nge kren ban u sipang ga jing long ba bha ga jing long ba hok jung u nga it smu tanat nga itanat e kata ga jing long te kumta ngasu pan sngo u itai jing sngo jing ong te ngas itanat fi nga appreciate e kata ga jing long jong fi mafila ban mafilong brio bokloi ban yarap lam ani kumiki ngong ban dangi long sisya kita ki kristan ki bokum mafite ngong kala ka pertekan kelasya ngong kumta yo tau perlo nga mmp wat ju ong kumta mla ada ban imro ble ong nama udan kata ka politics ngai roi unam ta ki kamba bahagi ba ule kumta politician te uang nga MP ba ka ba e ban imro ble ka ba e ban im kumta bre bo ba ka ba e ngong bale ka e uang dan sibun phi wang anam ya thulut ifi unan sibun ki ba ngamla te para bangai be ki parlok be sisya nong ifi da ka bor jong phi mla adaladi da ka bola jong hi nganom la ban imro ble dengan nong ifi da ka bor jong oblei ba ka jing pensat bor jong la amen da ka bor ba ka jing pensat bor jong oblei ngin la ngin job ngin long nong job hala ka sngi kan mawi ka ni ka wei to kren ki kentien jong ka jingai ai we re phi ba fin kren no ki kentien jong ka jingai utra on WhatsApp tieng nginum sep tieng sisya Joshua bu kalap ka ka beja haba kilawan nya thu e ta ka report haba Moses ulalek ban ula pha yaki begini sentiat ika ri kanan haba kilawan pha kita ki khat arngot phin pule ka kitab jingkhen kalau nong ka khat lai ba khat saw gitu ka jingja barok ko we nagi khat arngot ki lawan phai man awan ra ika ta ka report ka kilalek sentiat ika ta ka ri ship hongot naki kila kren ka jingbam la ki kren ka ktien jong ka jingbam ngai nama ki ka jing long jing man jong kita ki breu ki betan hari kanan ki tieng ki ship tieng kim sodan bor syo menyele yaki katma menta sikini ki breu le ki benang kham khrau ki benang kham khlain banyangi menta sabat kini nyele kalong ga be ki kren no ik tien jong ka jingai ba ki pen khi upai ba ro ki ong ga bamla ban long man supan lengkot de tang Joshua madu kalap ki bakren ni ka tien ka jingai kini ki arngot ki ong ka ka baki ong kini ki shifhongot kalong ka badai hendrai tanggani ko wei wong lada ublei ulong bat ngi nyok kenti kari amen katangani ka tien jong ka jingai parolok be ki para bangai be ki bapet ye kani ko khubor ki baskap ye kani ko khubor kani ko por kani ko khubor ka ba ublei udon ban ye wer ya nga ba di fi WhatsApp tieng nget yo nget bet bat utrai kalong ka bala wat ju ong bangamla da ka bor jong phi phenomla man imro blei dalelei phenomla mat phin sa ka jing bamla maka jingja ka ba sirkhai ka bala jai ki khon Israel ka jingya lenti jong ki ka ba ja namar kita ki sifhongot kila pen khi yu pai lang baro bakila kren ka tien jong ka jing bam ngai kila ong bamla banlong baro ki ba arpho wai sunem ong ka tien ka jong blei saneng ki klem yo syo ban rung syakari jong ka jingkular namar kita ki kentien baki kren ka jing bamla
Batang arngot ki bakren ye kektien jong ke jinget ki baong bakalong da bala bat ublay kita ki yok bandrung sekari jong ke jingkular ba kita ki long Joshua bo kalap de ai mo no snem arpo arm long snem sisya ubang ngin yat da ke jinget nginom septing ngin nget aki kular ki jong utrai ong wat septing ngan long rengkat bat phi mde de ka bor jong phi mde de ka bor ke jong utrai para bangai be ngin la ban imri ublay ngin la ban imri ublay ublay kur khu yangi habangi ya lang bai kene yung ni snam ubo thamai para bangai be da ka ban thamai yala ka jong ka jing im ba de ka bas ngo thu si sia ni im ka ne ka perthai tangkum kinang syong basa por kan sapoi ngin saya syam mat utrai te ka jing wer jonga ka ne ka por ka long tongin long ki bala khre da ka ba IT la di na ka mensem ka ba sngongo yau jisu unong panem bala panem fi ka baar da ka ba puson ba sin ya ka ktien jo blay bengin long ki bislur ba ki bakhlanya ka jinga dai bat ba ka balai manginom septieng ka ne ka jingya lenti ngidon ki kular ki jong jisu ubuong ngan long rengkat bat fi hado ka bawai no ka ne ka perthai de kata ka not yet jongi kata ka bangim tip kata ka bansawan ka jongi kan long ka badon jingmot kan long ka badon jingkermen ha ka jing im jongi nginom septieng naman ngidon trai jisu belong alpha mat omega uba sedang bukut jong ka jing im jongi ngingi de tangkinong syong basa ha ka ne ka perthai ngan ruai ka ne ka wai ka jing ruai ha ka ne ka por ka papan kan mawingi ka ne ka jing sisya para bangai bi mengin pai ila dia kan mengin pai ila dia mengin tip ka jing sisya bangi ngidon hang ni tang sipor por kan sapoi ngin sahaban ino ka ne ka perthai manyesyam matlaw kan ra do jongi ublain kurkhu na ka banta ka buram ka jong trai Jesu amen hakani ka perthai tang sipor ngidon tangkum sentiu uplang ken ngilong shen kan poi kapor bajing im kan satlor kum no ken men sim jong phi kan ong lada Jisu happy don lada ya u hang ni phi kenta pen yo i ba u shong ha ka khet u bi sha kom no ken men sim jong phi kan ong la fi rit la fi crown la reus pa ne la do barolan ngin seleng no nang ni hakmat ka khet bisha ublay baro ngin pa kum no ken men sim jong phi kan ong ki banget ki la so ki hasyadem utrai anda jinglet nang nikan sawai Henry ma phi
ít cùng nô nghiên on da mat uble nghiên yen la da Giêsu ha phi don la da ya u hang ne phi cần ta pen yo i ba u shong ha ka khet o bi shong kum no ken man sim jong phi can ong la da Giêsu hangi udon la da ha u jing em ngi ai ti ngin yo i da shisha ha ka khet o bi sha lembadu jiu nam ngin long lembadu jiu nam ngin long